Hatu pilaju perkat ke kajing temu kajing jong pi. Balai pidei ban yap, kanja ayu ya pi hadian kajing yap. Kumno pin yo ya kajing suk, kajing kemen bat kajing map Kumno pin yo ya kajing bam jukut. Tentang kawai kekuat ha kaperthei kabat don ki jubab ya barok ki jingkeli kajing Kata kadai ka Bible. Ublay. Ka Bible kaya thu hangi ba don tang uwei ublay uba bat basisha. Ulong uba tip lut uba don bor baro. Uba yai don haki por baro. Ubam don jing sedang ne jingkut. Uba ne junom. Ublay utip ya ka menor ka menta bat kala wei jong pi. Don ke ru ka ba tip. Ya uwei pa uwei ubrio balakha syakani ka perthei. Lapan ya klat ya una ublay. Bat ulong ubom don jingkermen namar kapom. Penban ublay iet ya pi bat kwa ba pin don ringkat junom bat namar kata ulat thau lenti ban pen ya pi. Ke kapom. Kibrio ki batai syapang kapop haki rukom ba pher. Ka Bible ka don ban ong kumni halor kapom. Ka bam hok baro kalong kapom. Baro kilale pop. Pat kila du le no ya ka buram ka jong ublay. Ka bainong ka pop kalong ka jingyam. Labu haki brio ban yap tang sisien pat hadien kane kawan ka jing bishar. Ujisu. Ha ka Bible ya ujisu la tip ru kum uktien. Pat kum ta la tho kum ni sapang jong Ha ka ba meningkong. Uladon uktien. Pat uta uktien. Uladon bat ublay. Bat uta uktien, ulalong ublay. Uni uladon hakaba meningkong bat ublay. Dau lalong ki baro. Bat klem mau syam lalong ki ru kabalalong. Hau ladon ka jing bat kata ka jing kalalong ka jing syai jong kibrio. Ujisu ula ong ru yakini ki kentien ki ba 4 judon ba ong menoru. Ngalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing de. Ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing Uta ubanget hanga la ulayap un yo Ka jing ujisu. Ki gospel ki bu jing tho syapang ka jing bat ka jing trai ujisu. Menba udang don hakani ka perthei kumba arhajar snem menchwa. Ulale ki jing le babha. Ula penkia ki babun bat ula hikai ya ki brio syapang ka hima ublay. Ula don ka bor halor ki jingpang bat halor ka mariang ru kumjo. Bat ujisu ula let keleng ka Galilea baro. Uda hikai haki senegok jongki. Bat uda yalap ya ka gospel ka hima. Uda penkia ade ya ki jingpang baro bat ya ki jingkrow baro ru haki brio. Te ka nam jong kala priang ya ka Syria baro. Bat kilayawan lam hau baro ki balapang. Ya ki balangat da ki bonjat ki jingpang bat ki jingkordet. Bat ki bak syong suoj bat ki bapang bhur bat ya ki bapang yap siliang de. Ti ula penkia ya ki. Ujisu ula don kabor halor ka jingyap bat ula pen empat ya ki babun. Haba ujisu ula wante. Ula syam ya ba ula don lupa saus ngi hapo jingtep. Namar kata ujisu la ut no pat halade. Bat ulawan syakata ka jingtem. Te kala long ka krem bat yu mau khang la bu haka. Ujisu uong. Tu khli no ya tu mau khang. Kamar tha ka para jong uta ubalayap. Ka ong ya kotrai. Kata ula iutung. Nabaka ni ka long ka ba saus ngi. Ti haba ulala kren yakini ki ru. Ula perta da ka ketien bajam. Ko Lazarus to mi no. Bat uta ubalayap ulami no. Balate bat keti bat kejat daki jan sop. Bat yaki khmat jong late saudong daki rumar. Ujisu uang haki. Tu lot no ya bat tu ai ba unlet no. Namar kata shibu na kita kiju ki balaya wan syakata kamari. Habaki leyo iru yaki ru yakaba ujisu lale ki langit hau. Kajing temu kajing wan jong ujisu. Ujisu lawan syakani ke perthei da kajing temu kabashai.
kalalong ka jing pendep ya ka jing ya thu lupa jong kinong ya thu lupa ha ka Bible bun spa snem shwa ka jing kha ya ujisu ulawan ban pen im yangi na kapom ban pendep ya kata ula day ban sha yap bat ban sha the ya ka snam kum ka jing pen yasuk ujisu ula le rit ya ladi haba ula jialong uba ko ngo wat hadu ka jing yap hoan ka jing yap ka ding panakin ya ubala bu pau ublei ban long ka jing pen yasuk da ka jing iet ha ka snam jong u ban pen pau ya ka hok jong u na ka benta ka ba map ya kita ki pop ya ki bala le menchua ha ka jing ya sha ka jong ublei ka jing bishar ha ka jing pendep ya ki jing ya thu lupa bat ya ka jing thmu ka jing wan ujisu labu ya u ha ka jing bishar pam hok dakirang ba nong yalam jong ki jiu ti u kayafas ulalong uta ubalala ban pen iboj ha ki jiu bakalong ka pamentoi ba uwei ubriu un yap no na ka benta upat ba henrei ujisu ula shusngap ti urang ba lingdo udaya thu ula ong hau ngapen sma ya me ha ublei uba im ba menya thu hangi la melong uba ukris ukhun ublei ujisu ula ong hau mela ong hakmi iru haba ngala tokit ya u hakmat jongpi ngam syam satya ka jing palat ha uni ubriu syapang kita ki ei ru bapi modui ya u henrei kilaya perta jam kidaya ong sa narpna ya u ukris ulayap namar ki pop jongi katpa kum ki jing tho kum ta te la pendep ya ki jing ya thu lupa u Isaiah bat ya u Jisu la sa narpna ka jing mi pat jong u Jisu ka Bible kalayat ho yangi bada ka jing sha yap jong u Jisu la pelat yangi na ka bainong jong ka pop ha ka sngi ka balai ulami pat na ki bayap ban pen pau ya ka jing job halor ka jing yap u Jisu ulayap halor ka ding phana bat la tep ya u bat la pen mi pat ya uru ha ka balai sngi kat pa kum ki jing tho bat balayu i ya u da u kepas hadien kata daki khat arngut hadien kata layo i daki sans pa tam ki para banget shisndan ka jingkiu no ujisu shabneng san pos ngi hadien ka jingmi pat lara no ya ujisu shabneng ki senran lem bat ki babun ki nong bu jong u ki lalong ki sakhi yakane ujisu ulakular ba un sawan pat la shim no ya u shajrong bat ulo ula priang no ya u bakim yo isu ya u ti habaki dang yakmi shan shabdeng katba udang kieu hakmi arngut kirang ba kilayawan yeng hajan jongki hakijan ko bali ibala ongru ko rang ba galilia balai pi yeng kmi shabdeng uni ujisu ya ubala shimno shajrong na pi shabdeng unwan hakaju karukom kumba pi layu i ya u ba ulet shabneng ulong kalinti ujisu ulayathu hau nga ubalong kata kalinti bat kajing shisha bat kajing emde umdon ubawan hau kpa hendrei tang danga umdon kajing pen im hanu ha weipat naba umdon ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai hapdeng kibriu da ka ba ka dei ba en pen im yangi naba ublei ula iet kata ya kaperthei katba ula IT no yala ukhun bala khamarwei ba u ei ru ubanget ha u an jot shu hendrei un yo ka jing em bam jukut ka jing kular balada men pla shinnya dala ka shintur ya ujisu ba ulong utrai bat men nget hala ka do nut ba ublei ula pen mi pat ya u naki bayap un pen em yame namarda ka do not ken ubri unget ya ka ban yo ya ka hok badda ka suntur ken pa plasnya ya ka ban yo ka jing pen em ya uno baro ubanget ha u on pen ran bu klo ladangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pen khu yangi na ka bam hok baro Henrei kat ki bala pediang ya u hakitu ula ai bor ban long ki khun ublei
kata ha kita ki banget ha ka kerteng jong u ke ai ka ba phila ban le phila ban nget ha u jisu ba ulayap na ka benta ki pop jong phi la tep ya u bat ulami pan kerpat ya u ban long utrai unong pen im jong phi ukular ban wan bat im ha po jong phi ong hakmi ngayeng ha ka jingkhang bat ngatiet lada uno ru unyo sngow ya ka ktien jonga bat un ple ya kata ka jingkhang ngan wan rung ha po jong u bat ngan ya khawai miet lem bat u bat ma u lem bat nga jisu ba iet ngapediang banga la le pop sngow bha map ya ki pop jonga sat yang ada kas nam ba koridor jong me bat pen khut yang bat pen kentang yang hakmat jong me to wan bat shong sa ha ka do no jonga amen